ki nong shong snong ki masngau khia ki jing the dusmon da ki mau bat Khyndew shapo wa Umngot athan dauki ki la ring video ka te jing le dusmon bat pha shu Shillong Mail da bo jingkali hatu ga longmo ban shule hakatei ga rukom la kno ba ka ne jing the mau the Khyndew la le da company ka ba pentrei ka Surok te ka than ka ba shim jing trei na ka National Highway and Infrastructure Development Corporation Limited NHIDCL shushu ki nong shong snong ki la pen pau bagalong ka bapen pangmet ban UI ya ka wa Umngot ban kalarong na ka jingle ka tei ka company ka ba khampas ngau khia shu ka dei ka jing pendu khlem da perkhat ya ka Lynti ya Kjat na jingkeng wa Umngot shak Shillong Darrang peladan na du handai hantai bat bo jingkali ba company ka yo bor na ai ban Pynjot ya ka tei ka Lynti ya Kjat ka tei ka banta ba ja ka jing the mau ba the Khyndew ka dei na ka project Shna Surok na Shillong sa tamabil ka badang sa teng ha ki bon ki banta ka ma opor Shillong Mail lai lengkat penur sela terter syadu dauki. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam kta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya